kublai pi barok ki paralok ki baju page pat ba kersan ya kan ka channel jonga ka bangal ai kerteng ka jongi channel te paralok hakan ka por ngadon kan ka wei ka jimpan tip bat ka jimpan banai pi hak ba yadei bat ka kan ka channel ka jonga te la slam hak jinsha ngalamut ban ringdur ya ka wei ka serial ka ba ni bat nga bat ki paralok jonga ngila ya shana ya ka serial ti hakan ka serial kan don artli ki jingruai ki don hakan ka serial ka jongi ti ni thrai hakut unu bunai me ha bunai jun to terter ni sedang ban ringdur no ya kan ka serial ka jongi ti namar mentah jing syah ot ngila dei ban sedang mentau bunai me dei nak dau jong ka jing bun kampalat jong kitu ki para member jungi mar kadang dei hone benai me ki dengan bun kam tina kata kadau ngimpat la ban sedang ni ka hauni benai ti nak kata kadau hakane ka senjam nagalin junga berkipar lok junga gilarai ban pelong ya ka singing competition ya ka baan sapanyat hi da kane ka YouTube channel ka junga ka jongi channel ti shwa bang saban batai ki kendon bat ki wei ki jingdon kam ha be dei berkani ka singing competition dengan ya thu ning kong ki prize let's say non na padeng jong phi la da ni me thu shwa ki prize pin kwa ban shim mata te ka prize na ka mata ka singing competition ya ka bas punyat nangi kalong ya ki bawan ha ka first prize kalong 2000 ki bawan ha ka second prize kalong 1000 tingka bat ki bawan ha ka third prize ki dei ka dei 8000 tingka te gitu ke bakwa bana shim banta subhasa berkat lada pisnola bana shim banta te se shim banta te hakana ke jiruai ni syak subha ya barok kilong kumi kilong kpa ki samla ki hap ki barit kat kitu ki badon sap hakarwai kasiu ke jungki te kila bana shim banta ki jiruai pila bana shim banta aduk ki jiruai niam ki jingruai perthei ki love song jingruai idri ki jingruai iji mei pakat ka ba kwa hingi ang mi sha be yabaro tang ba ki dei ban long bi tang ki jingruai khasi tang ki khasi inum sha ya ki english ya ki hindi lani ya ki tin traditional jo phi la ki dei ki tin lengam la ki dei ki tin boy la ki dei ki tin senteng bat kunta tateng syap ki jurwai ki bedai bet tang daki khasi khnang ba barok ki paiba ki nyo bani suthu ya kita ki jurwai ki ba ma phihi en sarwai ti kita ki long ki kendon hak ba dei bet jurwai ti hak jurwai pat ki dei ban long ban ruai bet tang arngut ni sya tang arngut marwai la ne arngut yenom sya tam ya kata ti kinong tem jong phi phila ban bu hasat henry la de phila ban tem hiru ya kata henry ni dei ban lakumno haku video ni di upload tang arngut lani ibui barwai hakani ka singing competition tinga try pil asyai hak be dei bat kata ka benta ti sakawai de nak bata jurwai ngin ngin sedang shiphomut shaneng tela daja bahadin sisngi dari arsngi ne tayo ban la dakila kino shimbata kila do shiphomut shaneng ngin sedang ti andala sedang hak tahi ka sngi ngin sedang tingin saya thu biang ye phi se shem biang phi ba ka fasrau kan sedang ha kata gasni bat kan kut hangta mangta saka lada ja ba kadon ka second raw hadu third raw ter tingin sape ti ya ka por ban ong ba ngin sedang lano lani ngin pen kut lano ya menta na kaleng chungi ngin parla ban batai ne ban ye thu ye phi nomar ni pet ye kino shim menta kada kino shim menta kila don ni ta shphut kun bang ong menta tingin sa sedang ha kata hi kasni lada padon shphomut kata kamut ngimpat la ban sedang ti kata senang itu ngin senang ai jing shai ngin senang batai phi ter hak ba dei ber kini kino shim benta ti nak bata ki jingtip ki babni lada don na pne jo phi ki bom shai ki bom su thu ha ba dei ber kini ki benta phila ban phun yanga ha uni number phun junga bang sabu hang ne po ka comment section bat hak po ka description ti phila ban phun yanga
ban yo shushu ya kijing batai ki babnia te sajisin ong ba bang kerpat ipi iwei pa iwei ki kun samla la ni ki long kemi ki long kpa la ni ki hap ki barit ki badon ya kasap ban ruai te subha ban sim banta khnang ba ka long ka ek jing pan pau ya kasap ya ka phong ka jong phi bar kham tam ha ka ne ka dong ka than jungi hang ne ha po area mau tharasan kumangi ong te ha ka jing pet jonga kidang bun kidang duna sisa ki khna ki ba mi shakmat kham tam ha ka lan jong ka ruai ka seo ti na sisa ki khna ki ba mi shakmat kham tam ha ka lan jong ka ruai ka seo ti lingba le se ka jing lilat jungi ya ka ne ka senjam ka ba menta la dadam nak ne jupi ki ba wa ban sim banta pila ban sim banta baro omtang ki pajba jong ka ne ka dong ka than jungi reng sha ya baro tu ki ba kwa ban sim banta ha ka ne ki jing ruai ti kumba ong mini ti subha nak ta jing tip ki ba bnia phila ban phun ya ti sakawai ru nga karpat nak banta baro ki tu ki para youtuber ki badon hapo ka ne ka dong ka than jungi hapo ka rikhasi jungi baro kawai pa subha ban upload lam ha ka youtube channel jung phi ya ka ne kum ka jing pan tip na ka banta baro ki tu ki ba kwa ban sim banta kanom don jikta kanom don kano ka infection ya ka channel jumpi ya ka youtube jumpi na bar bangan sabu common creative ya ka ne ka video khnang ba phi iwei pa iwei phila ban share teng karpat ka bari ti phi so pha share lam ya ka ne kum ka jing pentip khnang ba kitu ki bakwa ban sim banta kinla ban tip kham kuloi te kuble shibon ya phi iwei pa iwei kumbangal ong du mane ki baju yai pek baju yai kersan ya kan ke channel chunga wala da ngam tip la ne ngam itu epi kita ki ba subscribe la ne kita ki baju like ki baju share ke video chunga andre tang blay wa itu wa tip epi pan ai ku blay kit bok kirwang epi wei pa iwei ba subha nang yai kersan yanga pat ngaru ngai kersan epi lingba ki jing pen tip lem chung pi di sen ha kan ke sni ai ku blay bi epi wei pa iwei to sanang letre suk halaki kam ki jam ki bela ki sngi jumpi sumari le de banyo e kamet ka bakoi pakhiat ban light ni ki wei ki jingma ki jingman sao sa sin to blem kar khu ye phi wei pa wei ku blei shibun ku blei shi hajar no ku blei